Mawryngkneng Sports Club kalayo ban Khur ka nam Lahduh haka lympung ialehkai joko Shillong Sports Association's 3rd Division arhajar arhusau hadien bakalala ban pynliem no ya ka kynhun ialehkai joko Umpling da Larrykupar haka final ka Balang haka artarik risau madan first ground Polo haka Jingiakhun Kaba Itynnad Bha de ka Mawryngkneng ka bayo ban pynkhih jar nyngkong haka minit ka Larrykupar joko kylla thep lyngba ka penalty na Kamphylla Dkhar Yaki tylli kiwei pat ki kol ka Mawryngkneng kalayo ban thep haka minit ka ba saupuh nriu bat nriu po jong ka kylla miet lengba Banker Mynsong bat Mebanwell Kharsati. Kadbana kaliang ko Umpling habaya kunting ban yo thep kolang kalayo ban penpai no tylli kata lengba Mebankitdor Nongkynrih balayo thep kol haka minit ka ba nyopuar bat ru na Larrykupar Kharnaior haka minit ka ba praposa. Kajing poi jong ki pat ba nong kersha na baro arliang kalanang pensong shit susu haduk kata ya Jingiakhun final hakani kasi. Dakate ka nam job ka Mawryngkneng kalayo ban Khur ya kasong pisa ka ba prapo hajar tengka rengkat ka khusnam kat ba ka Umpling ka ba wan haka kerdan ka ba ar kalayo ya kasong pisa ka ba saupo hajar tengka rengkat ka khusnam. Just in the tail of Mawryngkneng. Sebelum Hapdeng support berarti tim team manager, coach, officer of Mawryngkneng also please join with your teammates to receive the individual medal.